Kajing nang mi jang ki YouTube channel ki baprsyang menperthu kum gilat pathai kubor. Kalalong penban kajing penthok bria ba kajing alam bakla ki babon ki patba ha kene kejuk ke bamenta daga bapin mi ki kubor ki balam ler. Ha ka badang shen ka ke YouTube channel balai kerteng nyau trap TV kala mi ka ke kubor ka bala penthok bria ya we urang ba klampan pau kerteng. Bau la kenthok persya yu ba penyat sing siem daga bapin mi ru daga dor jong ba bibi makdo unong yalam kesenjuk kirang ba snong ke distrik Riboy. Halor kani kejing syak penthok bria ka kenhon jo kesenjuk kirang ba snong ke distrik Riboy kala penlong ya kejing ya kendo ka bekerki bani keren halor kani kejing mi ka kubor ka balam ler ka bala ai kerteng kerwit teng e awe urang ba yo ba penyat siem ba keren kelmar ya ka VPP ha ka YouTube channel ka bala ai kerteng Nyau Trap TV ka bala penmiru daga dor jong ba bibi makdo. Habakran kilat pathai kubor uba bibi makdo ulong ba kejing mi kini ka kubor ka balam ler bat ka bamdon nong rem ha ka social media kalakta e kalong ren yang jong u kumu chairman jo kesenjuk kirang ba snong ka distrik Riboy namar ba shim lakran na kento AA persya ya uba penyat sing siem u chief executive member ka KHADC uba bibi makdo ula pencai ru kilat pathai kubor ba kani kade ka kubor ka bathok Batkum kinong yalam jo kesenjuk kirang basnong kim dan por bane kenthok persya eno namar kim shim ladon ke jinges nokti bat kano ke seng san perthai bat ke ai ke bakum kinong yalam jo kesenjuk kitrai kalong bet ben kentiu ya ki kam snong kam thau nakaliang ni urang ba bat ka kenhon kirang basnong ke distrik Riboy mariadap ke jinge kendo ilalit ban ujor ke ejahar persya ya kene ka kubor lamler halor ke jing sya penthok bria ha ka YouTube channel bat kilalet ban bo ekene ke ejahar ha ka thanat anong po bat kilalet ekendo ru yu superintendent ki pulet ke distrik Riboy bon chim khia ekene ka kam namar kom kesenjuk kirang basnong kam kwa bakom kini ki channel ke belam bakla ki patba ba kinang mi na kapor chakapor kubor kabami Nyau Trap TV channel kabala punbut nam kabala pen thok bria ya ke jinglong jongau chairman senjuk kirang basnong Riboy hak jing idai berko kubor ka ba kran persya ya ba penyat sing sim UCM ka KHADC ba hangne la penni ba we breu ula kentho we rongba ula kentho ya ba penyat sing sim te hangne klam da pensya ya ka kerteng ka jing kran ro kamdei ka jonga ku mu chairman senjuk kirang basnong Riboy ka jing kran ro la kran da we pat en ring la su thu chai ba kani kade ka kubor ka bathok ya ka bala penmi da une Nyau Trap TV channel te ke ka ba penlong ngi bani kindu kerki mata ka sini kolong ba kum ban pensai akmat jongpi ki press per media ba kani ka kubor kalakta ya ka dor gadar ka jonga kum chairman senjuk basnong kalakta ya ka long rendiang jonga bat ya ka buram ka bangangadan te la su penmi thok ya kani ka kubor namar gini ke channel ka ba hadin mangilawat jengtep ka ba penmi gani ka kuboru ngim de yo sngo ba ngim na tip ngim de bana hiru ba kadon na am ya gani ke channel Nyau Trap TV channel namar kat kum jengtep ku jongi ngim de sngo hang dong noro ba kandon kani ke channel ngila sung thu ba gani ka de ka kubor ka ba thok ko mu chairman jo gir ba snong ka ban pencai hakamat jongpi media ba hagi pajba hi baro jong ka dong Riboy bagi ki rang ba snong ngim judan por ban ya kentho persya ya no namar ba ngim dei ki politician ngim dei ki ba involve ki politics ka ei ka bangi trei ka long be tek na ka benta ka jung mentoi jong isnong na ka benta ka jung mentoi jong ka than ba ka dong Riboy bi ki jong ngi baro koi ka jing ki kendu jong ngi ya ki politician ru ya ki minister ka long be tek tang ya ka jing non kam ka jing ya dei bat ki kam snong ki jing ki bangi kendu kat bagi singi ki por ki lanang ya ki bajba ki lanang noi i ki jing trai kam jong ni ila nang kiu na koi se koi ki por ni trai ru na benta ki jing bha jong ki bajba e ka dong Riboy bro koi ki snong ki thau dei namar ka ta ka dau ki ne ki nong pon thau bria ki sim kabu da ka besim ya ka da ka besim ya ka dor ka jonga kani ka dor kumbala kwa ban pensai pi kani ka dor ka long arsne menchuang kani ka dor ka bagi sim ru ka dei ka dor ka ba ngakran ha ka jing dei bat ka kasino ka bangi persya ban bu apo Riboy ten rei la sim na ko dor ba wadra menta ban penthok bria yang kani ka do kalong kran ya kani ka isu ke jingi dei kasino ha ka khanyo ter August ar hajar ar puar ka bomon arsne menchua ke nonra ekne dor ban peni menen gasngi ta mo khat khandai tarik
kabomla ban long kabomla ban pediang dalile ru oi la sisa ngi ki rang ba snong ngimla ban ya la de politics la dawan ga no government ru ngi haban penedai bet ka government dei namar kata kadau bang ngim kwa ai ban kentho yano namar ngi haban penedai bat ki nong mikmat ki jongi ba ka government kam tam ngim kwa ai ban kentho bria yano ngim don por hiru ban keno ban ya tai nia lan ai ban kentho yano ladawan ke UDP, ladawan ke NPP, ladawan ke TMC, ladawan pra, ladawan mano ro ngi haban penedai bai. Dei namar kata ngim kwa hiru, ngim don por hiru, ban kentho breu yano. Imat kini ki bekentho, kide ki breu ki bom don kam don jam, ki bo sulamit tang ban pek khmat ya ki wei. Lada ki wei ki kiu, kim kwa ki ale ban tan sapo. Kata ka ki jinglong ki jongi ki pai ba hangeri kasi jantia. Te menta ka sngi ki pansai bang nginam ailat na lele ru kum gini ki channel thok kin mi madan ban thok bria ya kalong rendian jongno namar ka anjru kamsa ban thok bria ya no la ne ban kren persa ngilara ya menta ka sngi ngin le ya ka FIR nang ba kini ki brio ki bakun thok kulmar kumne kinom len shu bat kanam long ga jing hikai ya ki weiru tangini ki kenten ki bangi kwa ban pansai menta ka sngi